Khublei iaaphi baroh ngadai marina kashnong tra junga dai na lectura ban ngapriang sngop iaaphi baroh syakni ke channel junga lectura roots wan pi ban nga ngan pen iaidkai iaaphi don ayu hakni kashnong bangasa oh pet dang phu sentiu depi la jandai ka portion rai ro kini ki sentiu ki jing thung bat ki dieng kan pi ki dai ki bala thung bat sumarda kashnong hi bat ngajus ngutenat bha banyat hakini ki lentiat bakelut kumni pet mo ngan pen iaidkai iaaphi hang ni kadon ke jing tho ka badai ka khana ni ka history jong kani ka shnong ngila pen syembun kum kini halentar kani kelenti pet kani hang ni saka weipat kaya thu ya ka khana jong ki jaka ni ki jing tayeng ki barim bat ki bakerpang ki bangila men syemha ka por men chua kani hang ni pat ka jing tayeng kadai ka wei na ki yeng mane balarim badan ha kani kashnong henry la pen thamai bat pen bhabyang ya ka da kashnong hi namar baki khen kor bat kwah ban bu jingkan mau ya kini ki jing tai barim pet ka itenat umdei kata kasat ngayala die nga itenat bhapi ya ki yeng mani ki badan ya ki jing hang yet bala ai rong kum ni kani hang ni kadai ka wei na ki hall jong kashnong ha ka ba ki penlong ya ki exhibition ya ki concert bat ali ngin ya let pet na jan namar ba kadon ka cinema hall ru ka babyang ban wan pet film hang ni kalong ba kashnong ka ai ta dor tiket tapi ya ki nong shang shnong kadai ka film thamai ba kerteng superman kani hang ni ka jing tayeng thamai ba jerngam kadai ka wei na ki school na ka benta ki khna ba syong class 7 hadu class 10 menta ka sngi ba kadai ka sngi sajan ka kham phi ka school oh pet ki bu kamera de hang ni ka biang hi khnang mandup penchngai ni ki khna school oh pitep shani ki khna school kim chu phong uniform de phi wan ngan pen iaidkai iaaphi don ayu de hakni kashnong pet hang ne harut surok kadon kani kesenduk ka bahe hakabaki briu ki ia ya ki kot ki bakim pulishu pio i ki thabat penrung nang ne ya ki kot tang ba menta kasngi kala shlei phi kam ki shu ya kini ki kot kashnong ka jusam sha ki library kum kani hang ni ha kani kashnong bangasa ngidon kumbalai ni sautali ki library bat kani kadai ka wei na ki tang ba menta kasngi ka kham phi ngajus ngotenat ba nrei banwan ha kani ka library namar baki don shibon ki kot bat teng ki ju ia fitep nakata kadao ngajuan simkot ay nang ni ban puleya ka French kaway ka banga itenat hang ni ken pi kalong ba ka sarkar bat ka shnong ki jute ya kum kini ki jing tayeng na ka banta ki briyo ki baduk ki ju aiwa ya ki hakador ka baret ba ngila ban syem kumbasaw santali kini ki jing tayeng bahe bat hang ni hajan ngila ban syem ya ka wei ka pa ka bahe bala shna khnang na ka banta ki briyo basa hajan kini ki jing tayeng kani ka pa kadon kumbalai ni sautali ki jakarung min ya lei rung nang ne pi mo ya ki ksauro la sha ban rung tang bala tho ang ne dai banda te da utlai ngati ngan lek kai ha kate ke jingking
sanang yawan mo. Kata ka jingking ke iskem bah. Pecha katai kaliang kidon kijing lekai na kabenta ki kena. Kidon kijing sentut, kisok padoi, pat kum ter. Pet ki kena ki kemen bah ban mon lekai hang ne kapor jan mit. Oh, kidon kisenti rit hang ne ho plang. Nga itenat pitem baki tung ding kum ni. Kam tam ya kini kiding se. Oh, kidon kilentang barim balak bu kum kilentiyat. Nga itenat bah baki bu mau kum niru. Kani kapan kan mau yang asya shnong lajong. Wan pi ngina syongkai pengat sahalor kani kaben. Pet ki kena ki muja ka mare bat syong sok podoi. La jat haid mo mentah nginya beteng biang. Wan ngini lait bam piknik hang teh halor ka miet bat ka ben. Ngila ban wan hang ni si paralok si bahayeng hasem ban ya syongka. Bat teng ladang ngis ngothait ban syong hayeng ngila ban wan syongkai pengat hang ni ban pulekot ban pitkai ka mariang bat kum ta ter men tapat ngidon hang ne hakmat jong ka keper ka badai ka keper jor jong ki long yeng long sem baya sap lang bat hang ni ki kerteng jong ki nong shnong ban wan thong jhur thong jhep hang ni hamal la ki jong ki keper ngila ban ye I baki brio kishna ya ki ying trep kenang ban dobbo ya ki tiar keper wan pet ki jhur ki jhep ayo ki thong ki brio hang ni oh pet ki don ki pathau ki zucchini ibang dei ki thi ki pathau barong so ki thung so sao bat so men ken de pit kai mo ki thung on tang ye ki jhur ki jhep nre ki sentiu ki skut ru tapi bat pet kini ki sentiu ki ajing mentoi shibon ya ki ngap bat ki ngap pat ki ajing mentoi ke la shibon yang ki brio na kata kadao kabiang bhaba ka shnong ka aiwa ya ka keper ale phi ngan yalam kaya phi ha kani kamadan ye le kai pet ka he bha tang bas niu bok phi badi kasngi Khublei iman dan nong ye le kai ngine syong ri slap hang ni banya pen syong shit ye kinong ye le kai kahe bha pleng phi kadon ki madan ye le kai ha baroh arliang oh pet kene ka madan la tap tang laki plangkai pleng phi ki ibat kum ki basisha pimo ngan penrung no sigol Yahoo, kalarung. Token mentapat nginyelit pet sa siya kiway pat kijaka kani kashnong. Katay hang taypat kadai ka swimming pool ni kajaka jingi jong kashnong. Bat ka compare na kiway na marya katay katunum laban pliya ka ladang ikwa ban penrung sengi. Kabiang bahapitep bandon swimming pool kumni namarha ka porshit nado ki khlung hado ki balat temen ki wan ban pentengan hang ni bat kani hang ni ken kadi ka jakarung la tho de ya ki kenta baka pli hang ni hakmat
katai hang tai pat ke jing tayeng bahe pio i. Ale ngan pen iaphi bakadai ka ai. Kane hang ni kadai ka post office phi. Bat hang ni la tip ya ka kum la post. Bat namar bangam don chithi ban pha ti ngan nom lek rong phi apo. Hang ni hasenda jong ka pat kadon kajaka badon bun kisenduk haka bangila ban wan say dalade ya ki parcel bapha manu nuksa lada pha tungtap mapina syatu kinong tray post office kinsabo ha kaway na kini kisenduk bat ban say ka ngihap ban type shua ya ukut ha kani ka screen tangba menta kas ngi mangam don parcel ti ngam la phi ngan sa pen ipat la shai kas ngi mo ti menta kas ngi ngala ban pen iaphi namar ngawan saya kawi ka parcel nang ni bat nga kermen bakandai ka tungrang bai ni tungtap bapha ma phi na syatu menta ngahap knyot shua ya ukut ti nang ne ken ngala la ban shim ya ka oh, baik ke ba tak senduk. Imat pilaya pa bat kwah ne. Tina kani ka post office ken mangawan saya kini ki parcel. Bat ita inong tray inang pendap syusyu ya ki parcel ha kita ki senduk. Wan ngan pen iaphi saya kayeng dorbar shnong. Bat ngan ya thu ka iaphi ken phi. Baha kani ka dorbar shnong kiju penlong ro ya ka jing ya tho bat la pen ya tho dau rang ba shnong ken phi kini ki yeng dorbar shnong bun sien kilong ki ba itnat ha po jong ka ngila ban chem ya ka office jong urang ba shnong nang ta ka hall ka ba he ba ha ka ba ki penlong ya ka jing ya tho kinong ya tho kila ban shendor hang ni hakmat kani ka yeng dorbar ka be isyong kun hang ni hasenda jangka kidan buon kini ki office baya dai bat ka kam shinong bat ka jakarung ka dai nang thi ali ngini lek pet ka babyang baya ka shinong kalong ba ka jupen mi ya ka kubar shinong man nu banai bat ki juwan thep ha kini ki sendok shithi jongi Dai lamba kini ki kot kubor bangi tip ya ki kubor shnong bat ki wei de ki jing tho baya dai bat ka shnong oh la shan tayo kan sadan ka yo tat hang ni hadong jongi man kas ngi sa jan kin phi ka judon ka yo shnong hang ni hasenda ka yeng mani ale phi bat nga ngine lek thit jur thit so bat do ngan thiet ken diat du presben phi namar ba umpat stai ngan thiet do de ken diat na kani ka boss ba die do ngan chu thiet no da ki sausage phi namar ba sup ban chet ngahap tam ban chus die ya ki kani ang ni pat ka boss kadai ka dukan ba die ya ki cheese phi bat bet ki bon ba ki bre ba kwa thiet cheese kibun ma ki jai so tangba ngan chuthi no da ka kait phi namar ka kham tat dor kapoi shis pa lai fu ar tengka pisa India shi kilo oh pet ibang tapi kita ki strawberry kan thi la ka thi no shi sendok phi ngatrai katu la biang amtan kam thi dei asia phi menta nganek phai no shayeng ti tang katu phi kajing pen i jonga ya kani ka shnong bangasa ngin se kendo pat la syam tayo bye saya syong baroh pas ngau pawat klet ban subscribe ha ka channel jonga like Terra Roots bye bye